Bah bangi wan cakaying ka jong try ka Bible ka de bendai ka top priority ka ba di panroha hak pi man ba pi wan cakaying ka jong belai. Pat kum juru aki we ki por ka ba pimdan ka yang utrai. Gat ba pila ban yo ban pelepor ka tin ka jong belai. Shem ya ka kabu ba ka long ka bentah ka ba kodor. Ya pliet bat ngang dia lek syak kitab jing pen pahau ka kitab ka jing pen pahau Yohanes jong Yohanes hakalanong ka ba arpuway ka dekot ka banengkong. Katin ka jong play ka yato ya kani ka jing shisha. Bat ngalayo iya ka beneng ka batmai. Bat ya ka kendo ka batmai. Namar kata ka beneng banengkong. Bat kata ka kendo ka banengkong kilalit no. Bat ka duriau kam dansyo. Kalong kay la da pipurkat. Ya kani ka jing shisha ka bokraw. Ong balay bangi haban ya kren ya ka beneng. Hakani ka jing ka jong abat ka jong pi. Ngan ong ya pi ka beneng ka long ka jaka syong ne ka ba. Ngi barok ngi day banlet. Ubriu barok ubala tau do blay. Umla banlet shaway. Like haka beneng ya ka blay lopen kre yang abat ya pi. Balat sila da menta pi Google ya kani ka subject about heaven sapan jo ka beneng pen lahap ya kiling skibok raw haka website haki bon ba ki social media pen lap ya ka jing crowd jong kani ka subject kalong ka subject ka crowd ka subject kalong ka subject ka balong shisha ka bangi wei ngi day ban pen lut por ladang ngi pelut por ya kani ka bakenja dok ka bahakan ka dok ka bangi menta ka bala tho shai kat kum ka kitab haka kitab jong kis jirwai sam ka bakandai pau shu pau banong ba kis ngi bat kis nem ki jong mi ke jong a ke jong pi ladang ngi long ki bala kerpang ngiaban poi hinyau pau bat propose nem daka grace ka jong ublai ngi pelot yakine ki nyau pau bat propose nem hakane ka prutai ya ka bangi invest lut ya ki AK barok ka bangi don hakane ka jing ka jong abat jong pi pila ju duai pila ju perkat pila ju mudur pila ju pusan bakam tam ya kata ka beneng ka babam jukot kat no pohor pin invest yakane ka jing ka jong abat ka jong pi. Kalong kay ka ba ngis ngau pala hakini kis ngi ki jong imenta namar ka jing mare jong ni ka jing pun kam ka jong ka jing ngen kam invest ya kani ka dok ka jong haki ki ba kenja dok ban ya kani ka ba kenja beneng ka ban long ka ba bom jukut nam ta ka jing ka jong abat jong pi kan diat por ngiken mau ban pen kre ya kan ka jing ultimate purpose ka jong ka jing ka jong apa jong pi ka beneng ka ba kumno ka bangi dei ya syam on da jing trei lawai artuli ki jing wai kepala na mga ma pingi ru isaya hakal nong ka ban rupusan ka khat nyau rupusan khat nyau ko kum ne na ba hak mi ngan penlong ya ki beneng